tu PCN ya mi ka jingduna jong ka AMH chapo ka blood report jong pi. AMH kade ka anti mullerian hormone ka bapenmi ekisambai jong pi. Kade ka jingpen I ka jingdon jong kisambai ha ka tu ka por. Kam ya thu sendan ne kilat jong ka pregnancy. Wat lada ka AMH jong pi kade point 2. Wat la ka taru pidang dan ya kalat ban yok hon. Ka Voice of the People's Party VPP ha kakalai tarik nailur ar hajar ar pusau kala penlong da kajing ki ka basisngi Hamadan Malki kumshi bata ban penpau kajing persya alor kajing bam shem ki ha sarkar ya kajing ki udor ki marba mardi ha kajela habagran kilat patai kubor na kalyang presiden ke VPP ubalong ru MLA kanong krem uba Ardan Mela Basayamoy ulaong bakum kaseng ka kuat ban bo kajing kali ya sarkar alor kajing bam shem ki ha ban telakam ya kajing ki udor ki mar ki mata ha kajela Ula benrap ru bahalor ke jingkiu doar kimar kimata haga jela ke sorkar kala aban ai daw baga jela kam dan igiral ndrai kene kala aban long tang kawe ni gidaw ndrai kam dei pat ke daw ku bakong san namar ke jinge per kala long sebab palat dalor kene ke jingbon palat ki khardap lum khajnaru hasilen ter ke surok ba kade ke daw ke bon ra ke jingkiu doar kimar kimata haga jela Ula kedaw ru bagi nong rap haga jela ki dan hapdeng ke jing syak kena dor ndrai andala poish ki nong bampat kini ki juk ki mar rap ki long ki bar rem dor Bat kani kalong sorkar ke bo ikidon rai kam shem na shem kia ban bud dia ni kani. Bat kani kajing bam shem kia jong sorkar ban te alakam ya kajing kiudor ki mar ki mata ka jela kawan rapat kajing ya kinong shong shnong jong ka jela. Ban tip kai ga daw ba perlong ba kita ki marba mardi hakani ka jela jing kit ki hadu kan ni. Te ndre kum play sakhi kum to ngim shimla yolat Hakaba nakalyang jong ka Minister beripet yak Food and Civil Supply ula shu ai ke jubab. Lese kaba klem de yo bangine kren bangine tai bangine kli ke ka daw kaba lapelong ba kini ki marba mardi hakani ke jelaju ki dor kat ni kani. Kata ka de ka weina ki jingkli ka bangi kwa ha jing shaban kli na ka sarkar. Kai ke bapelong. Kata ka de ka jingkli ka ba ka sarkar kan haban jubab. Mo balai ka penong iki marba mardi makan kiu bat dena kata kata ngira ikani kamat ko assembly bani op bani kren bani op ban pensngo abangi pai sikinong rap kijni kisah knyat ki de hakador ka batat kat mangi pat kinong ba ni haban thiet hakador ka barem ti dena mar kata kata ngi wanra ikani ka kani kamat bangi ni kren baka soka khnang baka tanat ka bapek ka Food and Civil Supply kan shim khia ban pintikina kar ka shu pendap rukom ban bu ye kita kidor ndai kam don ke jing bu din nagaleng jing soka tika daw tun rahi ka dei jing fail ka jing bama jo soka ban shim khia ban te lakam ya ka jing kidor ki marba mardi hagani ke jela ila te bu pahi baka soka kanong baka jing kidor jong ki marba mardi kan dei namar ka jing bam don ka lintiran tenre ngim I ba kata ka di ka daw ba hoi kala bande ka we bat kanum la pat banlong ba ka jinge pher kanong hadu jan kum gadok masi hapo dimapur kapoi lai spa tengka hangni ndru spa tengka san spa tengka ndru spa lajan arsha ha tenre hi ka daw hi kalong ka don ki we pat ki daw yemla banlen ba kajela Meghalaya ka sakhi ki pa jong kajela Meghalaya ki sakhi ya ka jingbon ki khadop lum khajna kidon ki khadop lum khajna jong usim juga district council nangta ki pulit ki beyeng lan ki beyeng hakilinti tikidon shibun ki daw lesi ki bapenlong ya ki marba mardi ki jing bikin kiu dei namar ta daw ngi kwa ne keren baka sorkar kan wat bat kan ai bat la ka sorkar ka ong komopi baka de naga railway kadiban I think daki statistics kadiban I think ya ka price ban nujor ya kita kiwi pat ki jela kumno kumangi ngila persang ban le yelele apo Mizoram ka ig baja Mizoram ka dor kadang khamtat ban yangi hangdi ko Dimapur kadang khamtat Assam kadang khamtat bat ka wiru ka bangi ngilngo kalau bangi kren ni ka jingkiu do pi ngi sngo snei ki nongrep haba ki di ki marep ki jungki bun sin ki di ha ka dor ka batat
dan hato mangi kum ginong pam ngi jio mo hagador ko bata abang itiet pat na yodo angin sesim ya ka ikarai ka ba ngin le nang ni sekmat tama kanum dei tang menta kasmi kata kali ketikna kum ka parti ngin sesim ya karai sibet ka ika bangin le nang ni sekmat ban budin kenang bagani ka ji kan ka job bat kan dalong du ka jing mentoi ka jing kerpu ya ki pat ba ki baduk ki badan hakani ka ri ka jing